yero I try asngo we play bom shimla ino nga but we ai jubab ki jing duai ke jenga hoi ka don ki jing duai ki baka ubri jubab kham kloi but ka don ru ki jing duai ke ba ka simpor but ki jing duai ke jenga kala simpor hadu riu snem ka boble un jubab ti pilaban I nga banta banga don haka we but ka jaka but ka jaka ka don hamot pran kadega jaka duai ya ka ba ngalara nati na mopat ka banga ngalabu na hangni na marbon ki ben sim ki bokodo ki bena juai ki bena smith ki we ki jaka ki bajuan ban phat duai shi ti jaka ti ngadon ke jing so sene na ka banta chungki te baki ki mo ki wan shi te jaka te atat ru ka ni ke jing duai ke jenga kalong banga ngalayai duai ka ma jumble bon ai ka jaka balong po min mo tikala japat ba kai ke bala pelong yang bangan duai kama chuble bangan yo kini ke jaka ke belong min ka kalong ba kat bangan ang ya nanti mo ka jinga nanti ke jenga ngai I ba kini ki mandir kini ki masjid kini ki we kini ki mosque pat ki we mo kini ki jaka mani blai chung kini ki bom mani u blai ba im ngai I ba ki yo ka min center te ka bala pelong yang akan ke ba pen ing ka donor ke jenga ka ban ngani sai kama chuble bo blai run ai mo yang giru ki kun ki jumble ka jaka balong ming kena maki min sim ki bokodor kin yo kin khamsuk mo ka ban wan na malada de ka ba khamin te kin namlut ya ka bai kali kin yo ban wan suk mo te lada ki wan yo ki la ban wan ban rung ban visit ban yo ban itu I jing e juki ban yo ban duan ta juki te ngalai duai khamat jumble bat ka long ru ba na ka Jesus call banga tade ka Jesus call men arajar khat rio khat nyau te ka ba ki ru ki lakwa ban shift noi ka jaka duai ka jingki shakawai ka jaka handrei ngar lai dua hende boble pomut ban ra nga shikawe ke jaka tingala I noi ke jaka ban duai ngaklem poi perkat ban ka yeng ka semjingi kan mi ke ministry hende pun baum blei bodon ke jing tumu takada ka pelong yang bangangan I noi ke jaka duai ke jaka handrei ngalabu pat ya kidukan ke jenga hapo shnong hi te blei ulan shipun ke jing le kam phlah kidukan ke jenga pat ngala ulale shibun ka ulakur khu shibun yang amo wat henre hapleng kataru ka mensim jenga kam den jingsuk te partat pun ki brio ki bawan ban phat duai keleng ki ba phat ba ki phone calls chungki ki call mo te ka sim jing nga ban duai na ka menta chungki na mardon ka por ka ki brio ki pha ki brio ki dang phat duai la da nawan the jing ti te kla sim jing te men ar hajar ar pho shwa kataru ngala ye duai boblin ai po min center handrei ngadang ye duai hi ngadong tangba kawai pat ka ba shem jing nga kalong ba shem jing kumbang ngala ong mo shakmat ba ban chakri arut kan rat kamlong te ngala duai ken khamat chuplei te ngong ken try la danga de shisha ka nong duai tu jubab me ga jing duai ka changa bat tuan la me donu ban khot yang ban train ha ka yeng chongme te kita ke jing duai ka changa kala simpor suppose ngi pat ha ka suppose ngi basan ikol ke nyanga basanta hadin haji seskol hingga kendu handrei men arajar arpopan ibasan pat ikol kenyanga yong ken bangadon kamdong duai shate shapo kadem kulai tingala sutu be kata kasur kade bawan na ublei ti wala kata ru ngong ngan haban duai sha la kade nem bawan ublei takadang ong ke pasangan penwat handrei ka bakut andau men sim juble wala confirm ba wong bangan ban mi no na kani ka jaka ban train ka kam ka jumplay kumta ngala mi ba lan train ba di pasan shi ka jaka ba parno ka jenga ondala po shi ka jaka kom ba pi ka testimony shi pang ki dawai bi ki khambat ka boble ai te ngakwa bangan yo ka certificate te ngalawan pha ke ne ka jaka nga ong pasan ar banai ngan ja bangan lek ban training ya kanika sabon mo ki dawai te pasan ilasha onda hapdeng juga jingwan training pat kalawan okin ka lockdown te hapdeng juga lockdown pat ublei umshumla I no pat yanga ula ai pat ula pendap ik jingdan kammo haka jingya haka ni ministry po mau pat New Jerusalem ministry namar ba ka jingdan kamparo kalong hakakti ke jonga wala danga don di pokodem kulanya ye duai play bon ai kata jaka ban yo ban duai polong pemesin tang la bon ki jing sha jinget ka boblei jubab te kala japat perbawan ka lockdown baro kawan baro kidan pedeng ka lockdown handrei nga hapo pedeng ka lockdown ayo ban pendep ya ka yeng duai PRPE dalam ka jengki kemat jengpi gitu ki yeng jeng duai mo katu pala dep to boleh lale shibun ki kamba ki dakla hagati ka jaka market design baro ala le di ki rong ka wall putih baro ngai tre pe ngalong be commission rang hilada PE katu ka bengi tre mo
hamshim laman thai no ublei ai boreng hadu kata-kata bat kata ka jingbun kam ka jengah te ministry ka bala pelong pangan kelet no kata ban duai concentrate pangan yo yang duai kini balong kum bangala duai mo ngala aslam te ngala kelet no te hakoi ka sengipat kerja bahadin pala deplut ikini ki kambar apo ka ministry aku kol ken ipara jengai ongken ba pidan kam dukan em tenga pada kata kacing don kam pisa pala apo ka ministry ban haban thiet iki tiar drom ban hap thiet iki bopon jaj mo teng ongken ngadon kam ti ong don apo sinot tenga ngala mudur pe ka pangan le beda ka business si pangan trade pangan duai betang hayeng ki bagi breaking one biste ke jaka ngakhlem sim no concentrate chu ya ka bangan yo ka po main mo namar ba katul awar rum yo pat ka dor jeng karu kolong ka barem bat ngam itu yo no ru te ka sim jing ngan re nga ongken akon nga stop no namar bangai I ba ka te ka ministry po mo pat ngai I ba ka laroi tangai I ba ka ublei lo jupa pergi kamba ke babun rukom ke ba ublei ule ka te ka jaka te kala pelong nga bangan klet no te handa nga lawan paken ban wan pe ke te ka jaka te po sinat te kamin sim ka kata kan ban sharp yang saka jing duai te nga lo ong I kong mo itai try ong bangamot bu jaka duai te yong hoid long te nga lo ong yang to pentip saka sinat pangkan iki mo te yong long ben hari hadin pangamot manlet ban ai ka ya ka tenga hakata pat ngongken amdan pisa na mar ngala I kadukan ke cenga ngala I paro ngala I ngala the lut paro ska kam ke jong play amdan e shu kti cenga ngan le komno re hakata ka miet pat na posli o men sim ju play ong wat kuslan ta ke bero na bar ngang sependap na patre ka kam ke cenga ya hakata ka step pat iba don ken iba wan ki shakri ke jong play ti ong ken kile chimi tu ka jaka na baru play namar kishimi ko to kajaka nambar pa an saya rakat ka bala ban support ya kan ne ka kam ka jongpi te hatta pat andang ala mulet ban shimi ka dukan po sinot te kadai hiru ka berit nambar ba ubli umut ban plan haki bak haka wei ka jaka mo takada bong haba uai ka best tampat ka uai ka la tam haka jingim ka jongi te andang ala mut ban shim te ila phone kini try bong ken bom syapan bu yeng duai nambar ba amde na ka juga kan honde ngam tip ka dei ka yu ka baki gilai kren mar ning kong kisya hadin pat kilatip pangam de na ka juga kan hon te ngam tip baki ya ba ka dei na ka juga kan honde ngam tip na mar ba hapo sinat ngi paro ki don lut ki jing kidukan ki bubun kom ki don tambaban bu yin doai tikim sya re pas ngo pa di play na mar budon la ka jong ka plan ha ka jingim ka janga ha ka jingim jingi bang khamyo ada ka tiga jaka na mar ka long ata ka berit te menta pi bang don ha ka we pa ka jaka janganlah jah kumno kalau pensusi yang ada berpengalaman depan pos ya kutu kalau pen ketang yang kumno la penera yang ngong tujuh bab yang ada marlada dei sisa kanong doi men jubah bagi jindoi ke jengah tinggal rum ya sing sajit mar pangsung le rai mar busoitan elemat pencapur yang ada mar bahadin pengalapus pelayo ke jeka doi pen ban la syapen sangeno teh aku kesengi pakadangan dan busy kembang ong pagi kambaro hadu kesyuki hadu nadong sudang kirong kiruk paro ketika ministry de badan lo dak ketika jengah ban pen hadu kali yang kepisah ke eru kalong pe bang habdoi pun pendapat kecindon kam. Tahu anda lajar kumno, anda lapoi hakawe kerja kah kebangan itu di kisuki, pakai doro suki kerem hari kita ki perlok kita ki kongi bayar irap yang te ilai keren ken te iong ken banduai te anda ngala duai pat iong ken tingilai poya keren te iong ken tengah kum pasat ci bang ade ke nong duai tengah wat ing duai te iong ken hoi pide ke nong duai ngasutu tanggar kum keren jongpi tengah nerap epi pendiwai kedukan te tangkum tahi dak abasuk te ki ilet ban keren ni utra jong kedukan te itrairu dak abasuk hi tila ai kedukan te ngas ngo yu blei bam shimla ino pat shisha kumpang ngamut ngala keren hayeng ba ban penmi no dak pisai ka ban mar bana ka ministry jungi ngimju pan pisa na nuru dala ka jong ka jat hing yang na ka yang kesem jungi lada ngila ngimju pan ring ong trai men pendap na de meme men kata la de meme ki breu ban ai na mar lada ngi pan mangi ki breu kin so ongi bangi ngi syakri bangi ngi pendiang ministry tang na ka daw ka pisah ta ka yang kesem jungi ngimju pan bangi pelut be na la de kumbang ong ala lut pangam dani esyu thli ala jah ko igesingi kat pangalaku apala mentit rom kumbang ong balamut penmi no de ken jafon e bangen le no de kono kono kam te ublei kta e ko we ke syakri ko jong blei pat itai kong pat iwan ken ban ai yong ba ublei ukren mo poch ki bon ai ka pisa pat menta pat kumbang aku bangan yo tit rom te ublei ukren hai tai kong padi ai ka pisa pat ngiyo ban tit rom shisha ulan e ki kamba takadau
ngaku aban pentip syapi baka jaka duai menta kala don hani pop mat pran ngan sabu phone number janga hapo de pinsayo ban call pat ngadon hangdi nadu khandai shiteng shipo duna hadu san baji bakan don ruka bible study ka bansa ai ikong reality sim ya men ka janga ban ai bat ki we ki shakri jong play reh kasngi ka ban ning kong pat man kasngi ning kong ka don ka jinga lum lang jong ki nong duai paro ban ya duai lang nadu shipo baji kat ka bai lam men sim kala ban de shibaji arne lai sausan hadu kata ka porpat kandon ke jinga dua lang nam takari baga jaj benriu te ngaku aban ong ipi yang ene telilang kawai ya bawra ka jingkalai kari baga jaj benriu namar ka ketin juble ko ong ar kala ba marwe jisu khleman re ban ni shani ka parthai ban pen split ya ka jinga dai ka jingi mo ka palang ka ditang kum ka school te nginam yaksan ha ka kunhun bangi don ngin ksan bangi don yu kris nginam ong phi dai bedai na ka kunhun yu ngin kali phi don ne mu kris sapi amen te kumbang ka ban petip baka jaba lada phi kwa ban ki kwa ke jaka ki bakham long kerpang kum ka Pine Brook te ka ban itu ipi ketika jaka ka pangaduai syete ke jaka sepo kerdem kulai ka El Shaddai Retreat Center te filaban kontak yang ketika jaka kalong ka internet kalong thikum kan nan pulok filaban pulut ka por jeng pi filaban samit filaban book kum ka Pine Brook filaban duai ki clown ka church dah kan nugo jaka ka pa pi fistanat ban duai filaro ban wan di group ki jeng pi kum ba filaban wan na ka nugo benta filaban wan ban wan camru sheteiru nam ta jong ka tang jong ka gospel pat ni na ketika jaka steki ki syamo te ban ngaru ka ban pentip sepi ba hakashi benai like yung ngan sini bat shi te yung ngan ketika jaka ban duai na kamenta ki min sim ki bakor tangkani kublai shbun